Khubor ka Pyrthei TV. President John Kahnyodrep National Youth Front nik HNYF East Khasi Hills ba bless takhar ula syakem haki pulit hakamit John ka lai photri Risaw ar hajar arpulai la keno ba uteu nong alam seng phalang la dawa pisa shi hajar sanspa tengka nakawai katrok balada kisiu pisa un pelaj kitrok ki bakit palat put bakin ya ning ba ka jingking dam ki pulit kilakem yo ba bless de hadin ba la pentikna ba ka de sur jong u ha ka jinga kran phone jong u ba wei ubriu ya ka bala sapriang ha ka wei ni kila pathai Khubor ki pulit kila register da ka suwo motor case persya inu nongalam jong ka HNYF kumach pinkin ma hangni ba ka Meghalaya High Court kala patha ya ka sarkar bakan perking ya ka jingya kitrok ki bakit palat put ling ba ka jingking dam sai namar ba ka jingking kala tor par kam shingan shu ka Joint Action Committee jong ka school ba North Eastern Hills University kelas dang ya ka jingye ki non cooperation movement ki badan hapo ka JAC ki kenthum ya ka seng ki nong hikai ka nihu ya ka balatip kum ka North Eastern Hills University Teachers Association ka seng ki samla puli balatip kum ka North Eastern Hills University Students Union bar ka seng ki nong tre jong ka nihu ka JAC kala pelong ya kani ka jingye ki ban penpau ya ka jing persya ya Vice Chancellor u Professor Prabha Shankar Shukla namar ba singam ya ka jingdawa jong ka JAC ban wengkam no ya Rohit Prasad nakakam Technical Officer Senior Consultant ka JAC kala pelong da ka Vigilance Awareness halo ka phangpedeng jong ka jingbam sam kala pelong ru ya ka Vigilance Awareness halo ka phangpedeng ka ban persya ya ka kambam sam kalong ka Khubor ka ba pinkendit ya ki babun balang bantim baha ka Jylla Meghalaya ki brio ki bayam na ka jing pendankam ya uduma kilong hadu pra hajar ngut man la usnem ya kani la pentip da ka State Nodal Officer jong ka National Tobacco Control Program Meghalaya ka Dr. Lana Ilingdo nongbri habakren ha ka state level workshop to implement WHO FCTC Article 5.3 policy in Meghalaya India halor ka phang my Meghalaya Tobacco Free Meghalaya Kasorka Jylla leng ba ubetri rang ba ka Jylla u konrat kongkal sangma kala IT no ya shileng khot jong ka khando sha u Chief Justice High Court Meghalaya ubadeiru Chancellor ka National Law University Meghalaya u Sanjeev Banerjee naga benta benchna ya ka National Law University ya kini ka jingalang ban IT ya ka tega jaka la pelong ha mau pedang mau khanu shilong ha ka jing sakhilang ka menteri sarkar ka bapen ya ka trat an ha ka jingan dan lang ru kinang bishar ka High Court Meghalaya Vice Chancellor, National Law University Meghalaya, Professor Indrajit Dubey, Secretary Law Department, CV Lingdo, but Member Secretary, New Shillong Township Development Agency, Uba E. Karmalki. Dominic Martin, Ubrio Balakam, Baudema U, Uba Pyrthei Bom, Jehovah Witness Convention, Hakuchi, Lashakem Hakipulit. Uteu de no hikai English, Uba San Pinyos Nem Karta. Kladan Langot Kibalayap, but Bungot Kibala Minsau, Hakajing Pyrthei Bom Jong U. Ula pla ba ka jing Pyrthei Bom Jong U ka dei na marba ka tega jaka ka ajing hikai ka babakla ya ki khna bar ke hikai bakin persya ya ka ri bat ban isi jaj ban rio ka sarkar India kala jubab sha ka Supreme Court baki pai ba kimdan ya ka hok ban tim nangnu ki seng san Pyrthei ki yo pisa kani ka jubab jong ka sarkar ka dei halor ka jing bishar ya ka electoral bond scheme u councillor jong ka sarkar u R Venkataramani uloong ba ka scheme ka dei ka bala buri ya ka kerteng jong ki brio ki bala no senyang Uloong ba udan uput ya ke ka ba ki pai ba ki kwa bantim. Ka Menteri Sarkar ha Delhi ka atishi kalaong ba ka don ka jing artatin ba ki Enforcement Directorate kila ban kem yang Menteri rang ba ka Delhi Arvind Kejriwal la da ulet cha ka jing shakhot hajir. Kalaong ba u Kejriwal ula ban syakem namar ba Menteri rang ba adu kerin Narendra Modi utin ya u. Ka Enforcement Directorate kala khot hajir ya Kejriwal ha ka artrik unai win halor ka jing keno ba ka don ka jing bam sap ha ka tanat excise ha Delhi ka Andhra Pradesh High Court kala ai jamin bashipor yang menteri rang ba barim u ND Naidu ba ka jamin jong u kan dei tang sau tayau khnang ba un lech sha sumar ya ladi ka jamin jong u Naidu kan kut ha ka apu pratrik jong benai nai win u producer jong ka film Bengali ka Mangrove u Bakibur Rahman u don hapdeng ka jing namar bala khlebyang ya ka kam bam sap ha ka jing sam ration chikipat ba ha West Bengal ka Enforcement Directorate ka haban khlebyang ya ka teka kam namar ba director jong ka teka film but unong tho ya ka script jong ka teka film kidei kinong tre jong ka tanat food and supplies bala ong ba ka jing pulut pisa na ka benta ka teka film ka dei ka bala hen
Menteri Rang Baadu Kerim Narendra Modi lalek buram ya ka Menteri Rang Baadu Berim Keri ka Indira Gandhi hakalunghu sengiyap ka balai khandai jongka. Kino yalam jongka seng Kongres naduk ka Sonia Gandhi, Presiden Malika Arjun Kharge, Rahul Gandhi berkiwaipat kilalek buram ya ka lunghu sengiyap jongka Indira ha Shakti Sthal. Ke Indira Gandhi kala syasiat yap hakalai Tarik Risaw haus 60,000 khandai spa prapusaw hakinong pahara jongka. Kibabun ba kinong yalam kibadan hakilang persya kibagentup ya ke MP jongka Trinamool Kongres kemahua Moitra unong yalam jongka seng Kongres upawan kira kila keno baka sarkar kala sedang menta ban kurai ki mobile phones jongki daka bas ngap tu bat pet benia ya ke jinga kren brio jongki haka phone. Kemahua Moitra kala ong baka layo jingtip ya ke ni ling baka warning baka layo haka email jongka naka Apple. Kalong kami kabana Kaushambi District jongka Uttar Pradesh kala penyam ya ka khun jongka kabadang khatsat senem kerta namarba kaya lang samla bat uwe ukna ubana ka juk asnong kipulik kilait hu bakala mat da usdi bat bread ya ka met jongka haka we kapung bat kham hadien kala leit ban pentip syaki pulit baka khun jongka kala jar ngai Hendrai hadien balalap ya ka met kala pla bakala le ya ka kam harengkat ka jingarap lang jongki bahayeng jongka namarba kimmon yau tau khna ubakaya lang Menteri Rang Baadu Keri la kentui kipa nong song snong jong keri baki deban long kiba husiar bat kiba pet ngor haki cakapat ba. Ula keren ya kini haka jingalang ken mau buram ya ke lengku sengika jong usardar balhabai patil haka jing keren jong Modi kadai hadien ke jing thai bom hakerala. Uwe pulit ha Assam ula syak suspend naga kam jong hadien bala sapriang ka video ha social media bala buat haka por bodong don haka kam. Lapin sapriang ya ke video jong tei upulit ubabuat hakapor badang don haka duty hago hati. Kamen shwa Menteri Rang Ba ka Assam Himanta Biswa Sarma la terwa. Syakitu ki pulit ki bamla asyu ban ya ka kiat. Wad hakapor bikdang don haka kamru balada ki kwa ban syong than no ka sarkar kan ai voluntary retirement scheme no iki. Ka sarkar Assam kala lap baki don kumbal lai spangot ki ofisar pulit ha Assam ki bamla asyu ban ya ka kiat bat ki bashubuat bet haka kamru. Menteri Rang Baadu ke Israel Benjamin Netanyahu lakran syai bak Israel kamtre ban sange yasiat ha Gaza hendrai kan khenrabet naphang ya kile no Hamas. Ulaong bak Israel kan pendam satya haki Hamas. Kani ke jingkran jong kadai hadin ba ka United States kala kerpat ban sange yasiat no shwa menta shipor. Ulaong ba ka US ru kam sange satya hadin bak Pearl Harbor bak World Trade Center ka syahir thma. Barke Israel ru kan lek kumju hadu bakan dala ban penduk jaj iki Hamas. Kili anak Hamas kila pelat pat ba ya ka video jong Kylleng kin thai ke bala syara bor Gaza kata ka Jylla ka Daniel bar ka Rimon. Masin yo ya ka video ki bahayang Sam jongki kila pangnut bat kila ut kila nam haka sarkar Israel bat shikiwi pat kiri kum ka Qatar bat ka Egypt bakin pelat lem bat Arab lem iki. Kishipai Israel kala yob pelat ya we ushipai jongki bala syara bor hakile no Hamas Gaza Strip. Kala yob pelat im ya hakapor baki let ban khandra hakiba bun ki ketem jongki Hamas. Kila lap bau te ushipai udan hapedeng kamet ka basat ka baklan bat menta ulai kenduk biang ki bahaya ngasam jongo. Kishipai Israel kila lap ya ka clear jong ka shani lop ka badang arpulai snem karta ka bala jar ngai na ka jaka pelong music festival ha Israel hakapor baki Hamas kilawan man herth makensan hakanya Tarik jong benai Risaw. Katai kedai kenau Israel kabala kha bar kabala he lasan ha Germany. Mentala lap tang ya kesendong kli jongka kat baya ka met jongka pat 4 lap haduk mentaru. Lapin shisha bakari ka kli jongka de hadien bala lap bande ya ka DNA. Menteri Rang Baadu bersipor jongka Lebanon unaji mikati ulakran syai ba unamaila setia baka Lebanon kan ya dan bentalang hakat ma hapedeng ke Israel baki Hamas. But unamaila ru bagi leda Hezbollah kin kenyan ya ke Lebanon syakatma. Ulong ba ke Lebanon kadon mentah hapdeng ke jingduk jingkerdu bat kamla watang manjit presiden ru mentala shisnam tam namar kadon hapdeng ke jingdung. Kena sajan ha Iran ke Nazrin satode harengkat kiweipat ki baterai na ke benta bentingkai ya ke hoklong brio man brio kila syakem na ke wei ke yang ya brio bat na ke daw bakim tam ya ke kli jongki hakapor bakilet syakati ke caka bayabun brio. Kita ki basyakem kila cakaying bala pelong ya ka jingne niam khaddo ya ka amrita garanwan ka bala yap ha ka jiangkan an ha ka wei ka metro hanong ba Tehran. Ambassador jong ka Israel cha United Nation Gilad Erdan bak kunhun jong kila pong de ki klu rong stem. Kum ha ka por jong ki Nazi ha ka ku jong ki ha ka por bakidang kren ha ka jingalang jong ka Security Council ka United Nation.
Uadan loong bahaba ki Kylleng jo ki jiu ki sha thang ben ha Auschwitz ka Pyrthei ka sngap jar ban mentaru haba ki sha thang ben habari ha ki Nazi Hamas ka Pyrthei ka sngap jar biang. Presiden ke Rusia Vladimir Putin la keno ba ka de United States ka ba kenshot ba ka ba penmi ya ka jinga kan an ha Middle East. La keno ba ka de ki reset ngi ki ba kershan ya ka Ukraine ban penthut ya ka shongsuk shongsan ha Rusia. Putin la kran ya ka ni hadian ba ki nong shongshnong jong ka Rusia ki ba persha Israel ki la tur sha ka Lingsun ha Dagestan ban thwet ikinong Israel. Kajingtian bishar yo Presiden berim ke United States Donald Trump kelas sedang biang. Bar hakani ka kenti kajingtian bishar yo ke de halor ka mukadama baladawa ba de penduk no yo banyak kun ya ka election president House nem arhajar arpusaw. Balakeno ba udon kiti ban penshat igi pa nong kershan jong ban thombol ya ka US Capitol hakan griutri ukala lengkot arhajar arpuwei. Ka United States kan chnai ki nuclear bomb ki baklan hadu arpusaw sha bani kitu ki bomb ki balapan hab ha Japan hakat ma ba ka baar. Katanat ya dari jong ka US kadang panjing menjur na ka ying darbar ban chnaya utai ubom ubalatip kum ubi 6113. Utai ubom udai ubakhya hadu lifespan rupau kiloton. Ubom uba ka US ka penhab ha Hiroshima ban Nagasaki kidai ki bakhya tangkhat san kiloton. Samut kibri kelayap hak jingat hab wood banjit yang nongalam shnong hak away ka shnong kabadan haki benta basyati jong ka Philippines. Ka sarkar kelapha hadu lai lang ngut ki pulit berkisipai bakin lech ki jaka thab wood haki sapu ar hajar teligi shnong namar bak jingat hab wood nongalam shnong ha Philippines bonsin ka bajumi ka jingat kan an. Ka Japan kelate kendon yaki katu kan ningut ki brio bat kumju ru i company kibran ka jingat dai bat ki Hamas. Ka Japan kan kurup yaki jingdon jing em jong ki brio bat ki company namar ba ki de ki babai tingka yaki Hamas. Karukom te kendon jong ka Japan ka yasrim yak ka ba ka United States kalale. Ka sarkar Venezuela kalapha kumba arpudutan ki jingarap shakajaka ba shaling shop ha ka eryong Hurricane Otis ha Mexico. Menteri Ketanat Korbari jong ka Venezuela urander pena loong ba ka ni jing pha jingarap sha Mexico ka long ru kum kadak ka jing sngolem shakilanot ha ka tekeri. Kidan hadu sapu prangut ki balayap ha Mexico nakada ko jing shaling shop ka eryong. Kaying bishar ka ba kham hapo ka Bangladesh kala rai ban pinstam da ka ba penyam yaki nyangut ki le no JMB ki barangti ban penyap yaki arpu angut ki brio bar ki ba set kut yaki ba bun ba ki brio hakapor ba ki herthma yaka way ka restaurant bat yaka Holy Artisan Bakery ha Gulshan ha Bangladesh. Hendrai ka Bangladesh High Court kala rai ban pinsange no shwa yak tika rai penyam bar kala hukum ban set patok shwa yaki tak hadu mandakut ka jing tokit baro. Dikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mandasngi. Khubor.